ni pi kipat ba baro te hakan ni kamit empat ba ngawan bannya selok bat pi te hap deng ke jingkim jong kapor mo ngam dan kapor bangan mi pi bangan Pynshai pi sidan sipon ba ki jing Pynshai Henry pada hap deng ke jingkim jong kapor mo ngam don por bangan mi te khnit kan sait mo ngan sim ipor khndet te hakan ni kamit ma bangan dudrakam dengan ong pi kum ni pat ba anan Pynshai pi lada pi sungai dai tangan keli shona pi mentah pi kum no pat ba ya kini ki beriu ki balik join cha kai NPP ma kham tam gitu ki lidar ma kham tam ki lidari ya ki lidar wat ki kandidat rumah wat ki kandidat ngai I kim da beng shu kanika man ne kanika man namar habanga perkhan uba benya ka partila dia bakasan syarro utu ma pindi I kidan me ki jingduna baki kren em teng kada orang ba abriu ukran kum ukhlung ma ukuran kumuklung te habakim sengo tho ya ka jingmut te kan mentoy ayu yangi ma kan mentoy ayu yangi bangin yarap kumya kita kijat Rangbah kumya kita kijat parti ma ki badan ya ki bomdan ya kata ka jing sengo tho para briu ki bom sengo tho ya kata ka jing ya kren wadak ketin la diru Henry pada ki shushim mit bakat ladangi kren kadekat ma Henry ni habangi kren kamna dai katma ni kren bangi kwa ban pen sengo tho kan kat orang ba ude ban kren daga jing shampang Henry pada ka jing jonga kat ki baru misaka ni ka parti NPP MI ki la lamdunahi te ngan su ai pi tangkat ni halor ka jing kren jong hamo halor ka jing ialap election kat kum ka jing sngo ka jonga namar bangayo sngo ma bangatip ba kadan ka khubar ka ba ong bahana kadan ka wei ka YouTube channel ka ba hana ma ba kren itu wei ngamtip langan jar kerteng ruyo PS ngosi dengan OIP ba I ong hana ba lada ka WPP kami silak ka NPP ru kan mi silak haka jing sisya kad orang ba beri ude ban sengtu shua ba un kren ya ka ba upat ba ula ada pencop yaki ula kenteu kerdan yaki haka rukom ba pher om ba upat ba un kelalang kenya ngila pencop dan burom yaki Henry bakin rai kita kamat bat ka jing jong ka jait ben riu ka jongi jong ka jala ba ka jongi shathe kim dan ni ka sap bandra ha ka jing shisha kum ki minister hakum ka ni ka por ka ba yakhi ki briu yo do yang ha ka jing shisha kum ki minister ha ba kimla ban le dala de nang ni ngaben ni kitu ki ba ong le khi shata le khi sta bale ki pat ba ki ha balik khi shata ndan kam balik khi shata namar ba ngila da penjob dan borom ni ki minister jungi ki hab ban sat tangan makiru ki hab ban le sat tangan no sita dalhi umdai tang pat ba kumbangi I menta ba ki pat ba jungi ki lalang kanyalut ki habaki don kam ki mat ki jura ki hab ban mi syakmat ban sat tangan ha lada ong sat tangan bun ki balong ban ha ba ong sat tangan hi kum tang dai geng lada ubri uba sat tang haka samlaru udang don ga jing sngo te ubri uli ubadan ga jing sngo nakabenta ka jelabat ka imlang ka salang kumno pin perkhan ki minister jingi ki dai ban mi syakmat ban le chat tangan ni kata ka jing dawa jong pat ba nang ni ya ke bakim la ban le nang ni lada kila ban le ki hab ban le balada kimla ban le ki hab ban le mi sata se baki ki dai ban mi bale ban hab chat tangan ban kelalang nya kenyami pat ba kum ka to ka kentien ka ba ong ma ka ba ong balada upat ba jong ka WPP umi silak ka NPP ru kan ben mi kita ba silak ngan ong tangkan ni lada ki minister bar khot ki kloy ban her shuki lada ki minister bar khot ki kloy ban her shuki lada mangi upat ba ngin let bandawa para pat ba kan don jingmut ayo ngin let da bandawa na kita ki briu ki bangila pensiong haka bor ma ki badan haka ka bor sensyar ndai bangin let dawa ayo ta upat ba jong pi phis ngo tho ba ba ya kata lada shwa ba pin mi ya kita ki pat ba jong pi silangut ndai bangateng ngami media ndai banga khawai ng khlem khawai na te no ye pi tangkat ni ka ngi habangi keren daga jingmut kan haba menta ngila da penjob dan borom ya ka sarkar haba ka sarkar kala don ki minister ba pher kila don ki bakwa akabor phile kan bas election le yu keleng ka sinong ki briu ban yo bat ya kabor lada phimla ban le ka ai mo te mentang ilet bandawa nang kita ki badon hakabor ende bangin let dawa no to upat ba jopi lada upat ba hi undawa para pat ba ki minister para khot ki hab ban her shuki ki haban her shuki no ngin sensyar no hi para pat ba ende ba bandon ki no sensyar ban rol yangi phimi syakmat ban beler tu thlit jongpi ban beler tu thlit jongpi ko minister ba itang ba phinyo ban rol ki businessman hang ni
Berkhoi ba pinyo lut ban kane ya kaspa ya ka jungi lada pimdan sakata ka mansin saka epan haba upai ba ulet ban dawa ya kata ka jing dawa jung ka ba usngon don kam ban dawa let awa prapat ba ke kata ka jing mut ka ba utu ba ko den ngala ong ipi kinu gi barung sak NPPM tak na ka daw ngam tip na ka daw yu ngai i ba ki ladon ka ni ka jing ki bechu ka jing mut ka jing bar khar ka tahi ka jing i jonga ka ba dai ka jing sha te pai ba be ma ti ban su tho ba ka ni kapor ndai ba pin ngop no ya kitu ki bal angop ki bala sangat ki bomla shu ban kanthi na ka we na ka ka jing sngo go jong ki ya kita ngim ong i ya kita ngim ong i bat kin sa so tho i su ki nda ki la rem te ngon ong i pi ka tangkat ni ban ya ka UDP ban ya ka HSPDP ban ya ka BJP ngan ong i pi dang la ba pin thap ka kongres ngan ong i pi lada kata ka jing sngo go jong pi ma lada kata ka jing sngo go jong pi ka ba pim pat la ban pediang ma ya ka jing ai jing shai jong ka VPP te ngas ngau dei ban ong hang ne ba pi dei ban thap na haka kongres ma kat kum ka jing sngo jong am ma ya ka jing ialap election ro ka kongres ka dang ialap ya ka kom ka ba dei kum ta pat ba ngasu sngo kata ka jing sngo jong a te namar ba mangi pedai ki bala pediang ma ya kata ka parti VPP te ngan shu ong pi ki bam pat pediang ma ki bam pat la ban pediang ya kata ka jing ai jing mut ya kata ka jing sngo tho ka jong pi ha kata ka VPP kemut pila ban thap na kongres ngan ai pi te tangkum tai namar ba ngalayu i bala jot ka jala jongi sakat nu ngin shat tangan kat mana halaki kendon ngin shat tangan hande kita pada ki minister ki babat i kata ka bor kim ju shat tangan lada upat ba upan pai ka jing ki ru kimi pen man syakmat kumbakin ong pen man ba ngi tangan ngi shat tangan kumbakin ong pen man ba thit khawlem mon ai khawlem yang ngi yap tangan kata ka de ki shisha te nado menta ka singi nado menta ka met nado menta ki por e kendit man ru bar kho bi te kan shu ong ipi ka kten ka ba chai balada ki minister hi kita ki briu jong ka NPP kin pen mi do pat ba jong ka NPP ngan oi pi lada phimla ban hir suki ha kata ka singi lada kita ki pat ba jong ka NPP kin mi ngan nge mo bagitu hiki pi alang kin mi syakmat ndai bakin ri syadin ndai bakin ri syakram khnai sya ai i haban mi rakman ban long kum taw no yalam jong ka NPP te mangiru ngin mi syakmat ngin yeng kum kita ki ngin yeng kum kita ki pat ba jong ka VPP mo te kino yalam jong ngiru kin dan hingin pendiang yakin nakmat te ki turu ki pi alang jong ki de ban yang nakmat ngim sya ki bakin ri skendong lakin ri skendong naki upat ba hun mi silangut nakasa jong ka NPP laki ri skendong ili wat hodo bangin na syam te tangkum tai khublai shibon wat pene shrut prapat ba haba pilabat haka bolas thu bam ba bet bomla ban te rakam ya kata ka jing don kam jong ka jala hir syuki don kam ka hir syuki tangkum tai khublai shibon khublai jarngo